ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ki kinhon seng bhalang ba pher na keleng ki district ki badan hapo ki shatri jong kasur ki nong maulai kasur erngeu ki nong balki kasur na phang mi ngi kasur na them ribhoi kasur ki nong war jantia kasur na riwar mi ngi bat ki wei haka jingya kendo lang kabalalong haka khat santrik ubnai nailur arajar arfuwei kila Pynkha da ka kinhon ka bathammai ka bala sut la shor kerteng da ka sur ka bri u Hynñiewtrep ha ka bo rangba snong jong ka snong maulai phutmuri uba Sylvester kurba ula shajit ko mu chairman ha ka jingya kren bat kilat pathai khubor uba Sylvester ula ong bakani ka jingya lang da ka wei ka sur ka la penrem jur ya ka tanat pulit bat ya ka sarkar jilla Halor ka Jingïap ka khat lai trik ubnai nailar arajar arpuwei ha ka ba uba Cherish Starfield thank you ula do e yala ka jong ka jingim ha ka jinglai khanra jong ki purit ya ka yeng sa jong u ha maulai kan ton masa ula ong ru ba ka sur ka bri u Hynñiewtrep da ka wei ka sur kila pen scam ya ka jing dawa ban suspend mardor ya ki pulit ki badan benta ha ka jinglai khanra ya ka yeng sa jong uba Cherish para ka jo ka por kila pen pauru ba shen kin salai IT di ka jing tho so menteri rangba ka jilla ban yai ban Halor ka ni ka jing dawa Dakoi kasur baru ki bawan hari ke jingalang bentaksi ki lapan remjur ya ke Jingïap baca kat lain tarik Halor siap berdiam usman ya iba Cherish thank you long time for play but kawai jingdawa ka sur ki nomulai kadawa long bagi suspend immediately ya ki kulit ki involve atau ka plan killings kene kasur ka pemerintah kasiru ni keren keribat ne bat git sepenher ya ki city sya ki buat beribat baik ya kene ka kam berkunjung sya chief minister jong government of Meghalaya ni ka bikin kalong baik baru ibreu ki penpau baik ki representative sna ki district affair ki penpau baik ya ka jing Sofia Halor ka jing sya pediam usman ki kun samna jui nakapur skapur bat Kenapa baik tersur bagim kuah bakani dan nangja in future. Nanti kada ni kom yang ada tersur jengkap beri Hynñiewtrep kalau ban ada nak ini Jingïap syak dia pelap pun samna jadi hak buat benang ban. Bat kejing penrem kalau baik Halor kejing lek ben yap ya bulan pai sekalian di kepada dan dari kebaca kalau Jingïap bersusi bat saya ke Jingïap jumpa Cherish kadai ke Jingkerku na kita keberi Hynñiewtrep ini berbara ya ke Jingïap teli jom baru di pai ba nong song sinong jom Hynñiewtrep ini lek kendu kalau baik kimat jom kasur jom mulai wilayah buat yen buat dien baik ya di Jingtho ba kasur nong mulai lah pai temengiru ini ya itu hi kimat kasur kini mulai kadai baik kan ya teli baik bat kasur jeno mulai kan ya baik kemudian kini kasur jong Hynñiewtrep kalau bat pertany ya ke Jingïap kalau ba ke jingkuman jong sarkar bersim action ya itu di Jingdawa jong kasur jeno mulai di sisa kan kam sim don kun kata ini jing khat betasi kalau baik ba kini kisur befer di distrik ikwa ban ai jing kesian yang kasur jeno mulai dan dalam apa yang ni ông ba ladap khi tang khi jong mulai kemudian ke sarkar kan nung sngam ke kenang ba ben snow ya kini ka jinglong kuman jong sarkar ki a jingmut ben thau da kini ka sur jong bri Hynñiewtrep kenang ba ka sarkar kan hap ben le en le khi ro ka Hynñiewtrep mari lai ki khi jong ka sur nong mulai ke balong constitutionally le kim patiau te da ka ba iwan pat kini giwe district lagi distrik befer na try la lagi ki brok mereka distrik jong beri Hynñiewtrep kemudian sedang iki empat ke government di banwanra ya ka jing teli banyo ya kata ka jing bisa ka bahok na banta ulit pak Cherish tapil thank you ni sungkumen bangi iba ka jing teli kalami bat ban presyo susu ya ke sarkar bat hadu mentah mendek sarkar kampala ban suspend ini kulit
mentalami kini kasur jong kabur Hynñiewtrep ban presyo susu ya ke state government markumah pilih ihi hadu mentai nak kalian usia mu udah pandai teriang ba omla ban suspend ngin absoy ke judicial inquiry dan nak kalian kejungi nilai yo ban ya form ya kene ka sur ka jong ka beri ka Hynñiewtrep ban presyo susu ya ka government ban penklan susu ya kene ka sur ka jungi ya ka jing teli ka jungi ban dakawai ka sur meneh hakani ka jingyalang kamalane maslam ha borokhot kawai ka sur omdon su ban kwa ban ong ba ngiham ban thau ya kata kasur jong ka beri Hynñiewtrep namar ka jingi ki ka jungi kalong ban penyo ya kata ka jing suspension na ka benta ya kini ki he kulit ki bulan kiti ban peniap pasir tinggal isim ko patu kan ni kirai namar ba ka beri Hynñiewtrep kadang sumi benta ba ngin salet ban ai ka jing tho ya ka mamerendom lesi ka ban ka bangin ai por ya ka government ya kini ki jing dawa jong ka sur jong ka beri Hynñiewtrep ka ba kenthop ka ba khmat do ka ba dei ban suspend ya kini ki he pulit ki badan keti ban peniap i ba si lesi na kalian ka jungi sal ra ya ka jing tho ban ngin sabu na kapor ngin say syong para ki nangelam jong kasur beri Hynñiewtrep balada ka sarkar kandang penslam Halor kita kijing dawa ka jungi na kalian kasur beri Hynñiewtrep ngin sa simpan ki senjam ki ba ting e nang ni sykhmat ban ngin asmo thu sai ba ka sarkar iman kam tere ban suspend ki pulit ni so thu ba kani ka judicial inquiry ru kan poi sinu tena kalian ka jungi ka ba upat ba ka beri Hynñiewtrep ang nun ya ka ba kini ki jingli dan bor jong sarkar jong ka polis department ngim kwa makan jasu nang ni sykhmat ladang ngimi benta ngasngau ba ki khun ki kiti ki jungi ka patang ka sawan kin sanjon bet nang ni sykhmat te kadai ka kamram ka jungi wei ba ngin ya khun ya kan ki issue hadu ka pukut wat hadu ka pocok